Da kamen sim ka basngo kya bat ka basngorem haru kata hadin bangalayui hakilap patay kubor kabala saplen baga Jylla Meghalaya shen kan saklalong ka jaka ka papauna hakikam Khalai ha kaba kanika sokar Jylla kan penkre ban penlong ya ka Jylla Meghalaya ka Jylla ka papauna hakikam Khalai akwa ban pynpaw ya gani ka jing snow diao bat ka jing bam snow hun min sim ya kani ka sinjam ka ba ka sokar kala shin bat nge kani kamong tang ka jing snow ka jang shimet henry ka jing snow hikom ka jet nriu khon khasi khara ubrang tip ya ka burang ka ijat John ka jet nriu nyemla ban mutu ka sarkar Jylla kan bu ya ka thong ban penlong ya kan ka Jylla ka jing ka ba pauna hakari India ba keleng ka perthai hakikam Khalai ngitip kom ka jet nriu khasi maka kam Khalai kadai ka kam ka basniu ka bon ra shibon ki ai ke bam sotana ka jing jot haki longin ki longsam bat ka ba pankla doku ki ba bon ki longin ki longsam ki ba bon ki nong shong shong haka Jylla Meghalaya kimshim ya ka kam Khalai tangkum ka kam sniu ne ki shimru bakalo ka pop yengi kom ka chatri namar kata kani ka sinjam jong ka soka kabala penlong ai da ka pin yap no ya ka Meghalaya Prevention of Gambling Act 1970 bat ban pinmi bujli da ka Meghalaya Regulation of Gaming Ordinance 2021 ka long ka ka bangimla ban priang kom ka chat ban rio kan monra tang ye ka jing jot yengi kom ka chat ban rio bat kanumla ban monra ru ye ki jingha kom ba kita ge nok sinsha ga jing ki community bakat penroi bakan thau kilat kilinti ki kam ki jam ringi tip baki jings niwi kenumla banai ya ka jingha na ta jing ko ka chan kai ka ba kam snow si kalong bangi tip shai kum kata ka jat ru tip play ka bangi shanya how play try kamera nong bu nong tha bon ker khu ki kam ki ti ki ji batang ya ki ki ba hok ki bangi le kum ka chan kanum don pat da kawai ka linti ka ban kentiu ya ka ri bai ka chat riu de ki kam sniu ka jingshim jong ka sokar ya ka rai ban penlong an ki kam Khalai ka pen ishai ru hangi kom ka chat riu ka kadosha bakani ka sokar kanum salaya ban shim de ki wi pat ki sinjam ki ba kam sniu ha ka kerteng jong ka jing mentoy nakamta ka chat riu rai kai ka ba ngi kwa ban krensha kalong ba omdei thang ba ka don ka jing ma ka jing sniu ka ba up ka jing jot ya ka chat riu rai ka ni ka jing le jiki ki nong sinsha ka jing kanwan ra ya ka jing ma ka ba kraw ya ka chat riu namar baki jingle ka jingki kalong ko baki pynpaw yo play o bangi shakri ba on the ka ta ka jing bitar ka jing hangi kom ka chat kalong ko ba don kam namar kata yangi kom ka chat riu
bagi nyeng Pyrshah ban pynpaw Pyrshah ia kan ke jingle jaka sorka bagi numsha jaka sorka bakan wanra yaki kam yaki linti ki basniu bat ban ainam ban aidao bakani kan penmentoy yingi upat ba ka sorka ka dei ban shim ki sinjam kumnu ban kentiu yaka yok ka kot jong ki pat ba daga baka penklain ya ka rep karyang ka kam jo kai perthei ka khai ke pateng bat ban hikai ki bri ku jing baginon ki batri shito omdei ban wanra dakini ki lat ki linti ki banong pemban ka jing tim ya ka chat bri dei namar kata kata ngam sola ban shukun ban shusngam ya kai ke baga sorkar kale namar ngadon ka jing so shetin yo bagani ka long pemban ka jing pankwa ka jing yo blei bon bitani ni ko ka chat bri balada blei ubangi syakri dan kalian ka jungi ka jing Pyrshah ka jungi ban kentiu ya kari kan long lenai da ka lenti ka ba pensusi yo blei kum ga jat YouTube lay ba kum kata ka Jylla ka ba bun kipat rumit kristan ngangai ngin menjur ya kan ka sinjam ka ba ka sorka ka shin bat ni da penram jur ya ka jingle jong kinong mikmat ki jingi ba kan ka sorka ka jungi kum ga jat ngin pai shu blei yin penret ya le khmat jo blei yin pama no blei ba yin panu no blei bon ai ke kata ka jing snow thu agini kin sin sha ka jingi bagian snow bagani ka jingle ka juki kalong ka jingle ka balong Pyrshah ka man ka jong play bat bakin penbe bat bakin sange ya ka kum gini ki sinja khnang ba ka jingtin ka no mani ko ka jai